ki kren ban ong ba kane ka party ka dei ka party kaba la leh donbor da u president, kata dei Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga ngam dei uta u briew uban shu kohnguh ïa ka bym dei. Na ka liang jong ka Voice of the People Party, khnang ba ngin ïoh ban ai kata ka jingsynshar, ka jingshakri kaba paka sha u paidbah, kaba dei shisha kata ka jingshakri kaba ïaid katkum ka aiñ, kaba dei shisha ka jingshakri kaba katkum ka nongrim jong ka tip briew tip Blei. Ngi mih shakhmat ïa kaban ïaleh election halor ka nongrim jong ka clean politics. Bad paidbah, nga kwah ban ong ïa phi ba dei tang kane ka lynti ïa kaba phin ïoh ïa kita ki nongmihkhmat kiban trei shisha na ka bynta jong phi u paidbah. Nga tharai paidbah, ha kane ka jylla ka jong ngi ka la mih kata ka jingkren ba don kita ki high level, kita ki briew kiba don ha ka bor, bad kumno ba ki pyndonkam bakla ïa ka bor ka jong ki ïa kaban pynriewspah ïa ki katto katne kaba ki paidbah ki mad ïa ka jingeh. Dei namar ïa kine ki nongmihkhmat, ïa kine ki nongïalam la jied ym da ka lynti jong ka jingtip briew tip Blei, ym da ka clean politics, hynrei la jied ïa ki lyngba kata ka jingjied kaba shu thied ïa ka vote jong paidbah da ka pisa. Haba la jied ïa ki nongmihkhmat da kaba shu ai da ka pisa, ba la shu thied da ka tyngka pliah, ka long kumba pynmatlah ïa u paidbah ïa kaba un ym bishar shuh ïa ki nongmihkhmat, ba un ym bishar shuh ïa ka rukom trei jong ka sorkar. Hooid, haba ngi ïoh peit sharum shaneng, haba ngi ïohi ba kane ka sorkar ka ong ba ngi la wanrah shibun ka development, kaei kaba nga kwah ban kren ïa phi paidbah ka long ba, hooid, kane ka sorkar ka la kren, ki ong ba ngi la wanrah ka infrastructure. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ïathuh ka long ba ka infrastructure, kita ki development kaba ki ong, ki dei ha ka jingshisha ban kyntiew ïa ka jingim jong u paidbah. U paidbah uba don hangne ha madan, u paidbah uba kup trap, uba kup kurup, u paidbah uba rit uba riah, ki dei ban ïoh ïa ka jingmyntoi na kata ka development. Hynrei ïa kaei kaba ngi ïohi ka long ba katba ka imlang ka sahlang ka jong ngi, ngi ïohi ba ka la phiah arliang. Kata ka long hapdeng kito kiba la ïoh ïa kata ka jingkiew ka spah na phew ka jong ki, katba ki don pat ki bynta ha ka imlang ka sahlang kiba mad ïa ka jingduk ka jingkyrduh. Bad haba phi peit ïa kine ki briew kiba mad ïa ka jingduk ka jingkyrduh, ngi pyrkhat kumno ba ki lah ban im da ka jingim, namar ba ka pyrthei kaba rem, ka bai skul kaba rem, ka bai sumar kaba rem, hynrei ka jingkamai jong ki ka long kaba rit. Te na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi wan sha phi u paidbah ïa kaba ngin ai da ka jingshakri lyngba ka clean politics, ïa kaba ngin wan ai ba ngin kular sha phi ba ka pule ka puthi ngin wanrah kaba bha, ngin wanrah kata ka pule puthi kaba u paidbah u lah ban kot bor. Bad ngin wanrah ruh kata ka sumar ka sukher kaba bha bad kaba u paidbah un lah ban kot bor. Kata ka dei ka rukom trei jong ka Voice of the People Party. Na ka liang jong ka Voice of the People Party, ïa khot ïa wer ïa phi, ïa phi ban ai ïa kane ka jingkyrshan ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Namar ba dei tang kane ka lynti, ngan ong ïa phi, kaba lah shisha ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka jylla ka jong ngi, ïa kaban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka jylla ka jong ngi. Hooid, haba phi kren shaphang ka Voice of the People Party, don ki briew kiba ha kine naduh ba jingshisha kam dei tang ha kine ki sngi, hynrei ka long naduh ba ngi dang ban seng ïa ka Voice of the People Party. La ïohi ba kumno kita kiba pyrshah ïa ka Voice of the People Party ki kren ban ong ba kane ka party ka dei ka party kaba la leh donbor da u president, kata dei Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Kaei kaba nga kwah ban kren ïa phi, Nga ngan ïathuh ïa phi ba nga ka jingïaishah shuwa ban join sha ka Voice of the People Party. Ïa i Bah Ardent ngam da dei ba nga dei paralok. Ngam da dei ba nga ïakynduh ha ki kam ki jam. Hynrei nga nga wan ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Nga wan ban seng lang ïa ka Voice of the People Party ha u snem 2001. Dei namar ka nongrim kaba i don, kata ka nongrim jong ka clean politics. Bad nga i ba dei tang ha une u riew rangbah ba kata ka lawei jong ka jylla ka jong ngi kan nang don. Kiwei kiwei ki nongmihkhmat kim nud ïa ka ban kren pyrshah ïa ka bamsap. Kiwei kiwei ki nongmihkhmat ki jong ngi kim nud ïa ban kren pyrshah ïa ka jingpyndonkam ïa ka pisa ha ka por election ïa ka ban ïoh ban long te ki nongmihkhmat ha ka lynti ka bym dei. Hynrei i Bah Ardent i nud bad i kren ïa kata ka jingshisha. Bad kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba Kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba hooid kine kiba kren ba pyrshah ïa ka Voice of the People Party ki ong ba kane ka Voice of the People Party hap ban shu kohnguh beit ïa u Bah Ardent. Lada ym kohnguh ïa u Bah Ardent te phin ym lah ban trei ei ei ha kane ka party. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi, nga ngam dei uta u briew u ban shu kohnguh ïa ka bym dei. Ïa nga, nga dei u nonghikai. Mynshuwa nga hikai ha Synod College. Bad mynta nga hikai hangtei ha North Eastern Hill University ba nga hikai ïa ka subject political science. Nga nga sa hikai ïa ki khynnah ïa kaba kin pdiang ïa kata kaba dei bad ban kyntait ïa ka bym dei. Ngi train ïa ki khynnah ban don kata ka ktien phareng nga buh da ka critical thinking ïa kaba ngin ym shu pdiang matlah ïa kano kano ka bym dei. Ngan ong ïa phi ba ki briew kin ong ba ha ka Voice of the People Party ngi hap ban pdiang beit kat ïa kaba i Bah Ardent i ong. Ngan ong ïa phi kata ka dei ka jingkren thamuna. Ka long kumba pynpoh kyrdan, ngan ong ïa phi, wat ïa ka kyrdan kaba nga nga la ïoh lane kiwei pat kiba don ha ka party ki la ïoh ïa ka kyrdan pule ka jong ngi. Bad kaei kaba nga kwah ban kren ïa phi, ban ïathuh ïa phi ka long ba ha ka Voice of the People Party ngi ïatrei lang kum ka kynhun. Kano kano ka rai kaba ngi shim, ngi rai kum ka party bad ym don uwei ruh u ban ym ïoh ban kren ha ka party. Ha ki jingïalang ki jong ngi, ngi da pynlut por ban ïakren, ngi da pynlut por ban ïatai. Bad ba haba ngi la ïakren, haba ngi la shim ïa kano kano ka rai, ngi ïeng skhem ha kata ka rai. Bad hooid ngi pyrshah ïa kiba ïaid pyrshah ïa kata ka rai jong ka party. Hynrei ban ong ba ha ka party VPP ka dei tang ka jingrai jong u riew shimet, ngan ong ïa phi kata ka dei ka jingïalam bakla bad ka dei ka jingkren ka bym don nongrim. Lada la paidbah, wat shah ban ïalam bakla. Ngi ïa ka Voice of the People Party ngi ïatrei kum ka kynhun ïa kaba ngin buh ïa ka thong, ïa kaba ngin wanrah ïa ka synshar ka khadar, ïa kaban pyllait ïa ka jylla jong ngi na ka kam bamsap. Bad ka thong jong ka Voice of the People Party ka long ba ngin wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba ai jingkheiñ sha u paidbah. Ïa ka tyngka jong u paidbah ngi da ai jingkheiñ thik pa thik bad ngin da pyndonkam ïa ka tyngka jong u paidbah ha kata ka dur ba u paidbah un da ïoh ïa ka jingmyntoi kaba dei shisha ka hok ka jong ki. Kynmaw paidbah, ïa kane kawei, ba ka pisa jong ka sorkar kam dei ka pisa jong no jong no. Ka dei ka pisa ka jong phi, ka dei ka pisa ka jong nga, ïa kaba la ïoh ban lum lyngba ki khajna. Kata ka dei ba ngin sngewthuh. Nga ai mynsiem ïa phi paidbah ïa kaban kam trai ïa ka pisa jong ka sorkar, ym ïa kaban ïohi ïa ka pisa jong ka sorkar kum ka pisa jong ka bym dei ka jong phi. Namar balei nga ong ïa phi kata? Haba phi thied jingthied, phi da siew ïa ka khajna. Phi leit bam restaurant, phi siew ïa ka khajna. Phi thied ïa ki dawai, phi siew ïa ka khajna. Kat kaba phi leh, phi siew ïa ka khajna. Ka sorkar ka ïoh ban pyndonkam ïa ka pisa dei lyngba da ka jingsiew khajna jong phi u paidbah. Ka long kaei kaei kaba bakla ban ong ba ki tribal kim siew khajna. Ki don ki briew ba ong ba ki tribal jong ngi kim siew khajna. Ngi siew ki khajna kiba bun jait. Tang kawei ka khajna kaba ngi kum ki tribal ngi ngim siew ka dei ka income tax. Hynrei baroh khoit kiwei ki khajna ngi siew sha ka sorkar. Te kumta paidbah, ka pisa ka tyngka jong ka sorkar ka dei ka tyngka, ka dei ka pisa ka jong phi ka jong nga. Bad ngi dei ban don da ki briew kiba don ha ka bor, kiba buh ïa ka thong ïa ka ban pyndonkam hok ïa kane ka pisa jong u paidbah na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah. Ngin ym pynlut phut ïa ka pisa ka jong u paidbah. Kaei kaba ngan ai nuksa ïa phi, tang kawei kaba rit eh na ki nuksa baroh. Hangtei ha Meghalaya Secretariat ka la don ki kamra kiba biang na dong sha dong ïa ban pynlong ïa ka cabinet meeting. Hynrei kaei kaba ngi ïohi ha kine ki sngi ka long ba ka sorkar ha ka jaka ban pynlong ïa ki cabinet meeting hapoh Secretariat, ki thaw da ki pandal shabar ka Secretariat ïa ka ban pynlong ïa ki meeting ki jong ki. Haba ki thaw ïa ki pandal, mano ba pynlut pisa? Ym dei ba pynlut ka pisa tang jong ka sorkar. Namar kumba nga la batai mynne ka long ba kato ka pisa ba ka sorkar ka pynlut ha ka jingshisha ka dei ka pisa ka jong phi ka jong nga. Ha ka jaka ban pynlut kai ïa kato ka pisa, la dei ha ka jingshisha ïa ka ban tei ïa ki skul, la dei ha ka jingshisha ïa ka ban pynbiang ïa ki dawai ha ki PHC, ki CHC ki jong ngi. Na kata paidbah, long kiba stad, long kiba shemphang, bad long ruh kiba shlur ïa ka ban buh jingkylli ïa ki nongmihkhmat, kita ki jingkylli kiba dei hok ba phin kylli, khnang ba phin ïoh ïa ka jingsynshar kaba biang bad kaba bha. Nga da ong paidbah, ngi ïa khot ngi ïa wer ïa phi ïa ba phin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ïa ka Voice of the People Party kaba don ha kane ka thma ïa ka ban ïaleh pyrshah ïa ka kam bamsap ha kane ka jylla ka jong ngi. Shuwa ba ngan shong, nga kwah ban ïathuh ïa phi, peit tang ka rukom sam MLA scheme, ka rukom sam MP scheme, phi ïohi ïa ka jingïapher hapdeng ki nongmihkhmat ba la mih na ka Voice of the People Party bad na kiwei pat ki political party. Ha ka Voice of the People Party ngi pynshong nongrim ba ka shi tyngka na ka MLA scheme kaba u MLA u don ka dei ban leit sha ki paidbah. Bad phi la ïohi ba kumno i Doctor Ricky A J Syngkon i la ai ïa ki MP scheme sha u paidbah, kaba u paidbah u dei hok ban ïoh. I khlem pyndonkam bakla ïa ka pisa jong u paidbah. Na kata u paidbah, khnang ba phin ïoh ïa kata ka jylla kaba bha, ba phin ïoh ïa ka jylla kaba synshar ha kata ka dur ba kan long kaba biang kaba bit, ai ïa ka jingkyrshan jong phi ïa ka Voice of the People Party. Ha u Prah. Khublei shibun, khublei shihajar.